Te nga ai khublei ïa ki kro kro uwei pa uwei. Ba wan kyrshan ïa ki team jong ngi, ïa ki team rit, ïa ki team hero. Te wan ïa ki kyrmen. Nga ngeit ba ha kawei ka por kim ka ïoh hi kiba ïoh ma ki. Te wan ïa ki kyrmen mynta mynta ruh namar ba ka por ka wan ïa ki ruh. Na liang nong ba ren ruh in ba pynïaid biang ha kane ka kum. Ngam lah pyni ïa ka dur mo ïa u nongjop bad kumjuh ruh ïa ka shnong. Namar haduh 10 lak tyngka ka long kaba ma na bynta u nongïoh. 10 lak la ïoh bun sien, sngap u ong. Ha. Tip ba sken biria lane. Ka lah ban long kaba dei hi. To. Katan kaba ar utei prok nongpai ba. 3 lak tyngka, sa Pynursla ka leit. 1 kilo 982 gram. Ka jingïakop khwai kaban, ka jingïakop khwai kaban. Ba la pynïaid da i Bah D. Lyngdoh. 1 kilo. Ka jaka ka dei hapoh Mulberry Fishing Pond. Ngi ban khwai ïa kine ki lai tylli ki pong kiba don hapoh Mulberry, Marbaniang Fishing Pond. Ka tarik ka long ha ka 10 tarik bnai ba 10, 2024. Kam hap re ka sngi Saitjaiñ, hynrei ka dei ka sngi Palei. Ki prize ki long kumne. Ba nyngkong 3 lak, ba ar 1 lak 50, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak.